like a day a wai ka siao ka put ka tam ka riam ka bek ka shat ka khin ka dwai ka phirat ka knya ka khriam bat ki wei pat gila ban ong ba lajan kot shaka ar spa snami ei kari khasi kal stang ban klat no ikite ki nongrim ya ka ba unyi ukong ki ju nyau kentang bha ha ki por ki blatap ka jingbom kan mau shu jong ri khasi yala ka jong ka tenrai ka dei nadu ba ka balang kristan kala 1 poi seri khasi nadu ka ar po arturik jong na jun jong snam sejar praspa sopoi ki babun ki jaj man ru khasi nila ban ong ba ka wei ka kajat ki yeng sha ka dustur bat ka wei ka kajat pat ki yeng sha ka balang kristan hatu ngila ne amban shakri arteli ki kenrat haga juga por kani ka spa snam ka ba arpoi ngila ban ong ba ki babun nangi ngim tip shu ya ki e ki jing le kai rong bira jong u khasi ndai nagalyang jong ka yatrelang youth sport and culture club mau pharba jong west khasi hill district kan yo ban penlong ya ka jing ya set khnam ka badai ka we ni ki jai rong bira ki ba pau nam ha jo ki khasi mendai ki ba menta le se ngim snow thu shu ya ka e ka ta ka jing ya set khnam kani ka jele kai rong biria ye ka jing ye set khnam on penlong ha ga ar phlai turik jong madaw nai me jong madaw sunam ar jar punriu nadu ka por ship ho baje men step tartar kani ka jaka kan hap hapo jong gnong jaido jong west khasi hill district kumta kinu ki snow tanat ban lech sha kani ka jing set khnam phila ru ban chu phone yo nu number phone uba phe ha kani ka screen ba pentip khambnya halor jong kani ka jing set khnam but uni number udai new not sun way sun not sun lai bat phila ru ban pek ya ki kindon ki bala penbai da ki organizer jong kani ka jira kai ki kindon hang ni gilong kabaning kong on penyele kai da kan not our system kabar siat arngut sitem lai siat santeli way u player sau omsha ban bujli khnam ne player san ka bairung kan de lai spa tengka sitem henriu omsha bandi lani bandi kiat henyo on priang keluj kat ye ki bakwa benrung pra baro kini simenta ki de ban penbiang ya lagi jongki khnam bat ki rengte khandai ki nu ki bakwa ban wan ye simenta ne ban wan room ki de ban penbiang ye ka por ka balabu Sipau lada kidon kinu ki bombay ne don jingwit ka seng kan sa shim ya rai ka bakhado bat ka bakhatwai kalong ka jingjingai kalong kumba san pho pru ai ka price na ka bata ka ni ka jele kai kan dai ru hajar yo bawan ha ka kerdan ka benengkong bat lai hajar sanspa yo bawan ha ka kerdan ka ba kumta ka jingkwa jong ka ne ka sport club nak bata ban penlong ya ka jing set khnam ha ka ka sngi kalong kum sibanta ban kenmau ya ka wei ni ki rong biria ya ka bagi longshwa ki manswa kila ju pendon kam ha ki te ki than kumta ban pen kenmau byang ye ki longdin ki jongi kam shamla de tangling ba ka je thu khana pateng la paket lingba jongi khana tang bat ki puris kam hanrei la don kam ban pen i da ki kam ya ka ei ka ba ki longshwa ki manswa ki jongi ki ju snoutanat bha ban simanta khamtam ha karukom ya set khnam kumta kani ka ji set khnam ka de ka we ni ki banta ki ba kongsan bha jong khasi mendai ha ka ba gila pendon kam ban be i ginung shun lani ban ye khun prsa i ginung shun tang lingba jong khnam bat ka rangti kumta ka senjam jong ka sport club kalong kum sibenta ban penken mau ki khun samla jong ka juk bakin tip bakin yu i bat bakin snow thuru ya ka dor jong khnam bat ka rangti ya ka ba ki longshwa ki manswa ki ju pendon kam ha ka por ka ba ki dang pendon kam ya ka ta ka suit ka shor ka balong katkum ka dustur jong ki khasi ya ka ni ka jimbentip la pentip de ba ji kharbani ubalong ru president jong ka yatrelang youth sport and cultural club kumta kinu kwa bani simenta ya kedi jira kai kin snob ha ban phone sha unu number phone uba PPE ha kedi screen kublish bun tat hadu ikundu ha ka wipat ka video